Hai si Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Tengang ai jubab ka Amerika. Ya kajing klau jung ka Iran. Hapo ki social media ba per ki news channel ngilayo I hakini kisngi baka Iran kalaya le ban penibor ban kopro ya ka ri Amerika. Ya ka ri Amerika ka Iran kala ken lobha kala kobat ongro baka Amerika lada ka kwa ban ya penibor bat ka Iran lei ka kemen Henry hakajinga thojung ki reports ka Amerika lingba ki drone kala kervet ya ka wei ka kali jong ki nong Iran ki bala suba ba ki dei ki dekhot jong ka ken hun leno Hezbollah hakatai ka jing terbom jong ka Amerika ka kali badon kita ki heksa jong ka Iran kala pra lengkhot lengkhai utei udkhot jong ka Hezbollah kombala suba ka Amerika ula syudu ya ka jing bat arngut ki nong bot jong kila syuklon yap hamadan ya katai ka jing terbom jong ka Amerika ka ong dei ki tei hi ki bala penyap ya ki sipai jong ka Amerika ha Jordan